Kajingakun election kabadangyat menta Shillong parliamentary constituency kadangwanra yabun kijingakren padba Kynthoh apring kipadba jong kisengsan pertai. Dr. Batskem merbo ubalong Kyrtong jong ka VPP lani ka Voice of the People Party ula Shah Kynthoh akirensen social media bat hakijingkren padba halor kawai kijingkren jong u. Kat kumgi video bat Kynthoh ke bala sapreng padba Dr. Batskem ula juang menshwa ba das ngotanat ban leit Thep buat. Kani kijingkren jong u kala Shah panen kam menta da kinong persha jong u ban kili kumnu ubriu ubajukren kumta menta ulami syakmat kum Kyrtong padba banwat jingkersan na kinong Thep buat. Tang ba yala di pat julek Thep buat. Ni asno ya kata ka jingling a ka badan ha ki padba nong shongshna. Ni mi na kata ka jingol kajon ki padba ki badan ha ka ri ka ite ka jing. Ni mi na kata ka jingling nyar ka badan ha preng ka jat ri ka jing. Na kata ka por bangi seng ye ka party. Ni seng hor kata ka nongrim ba ka dei ka sur ka jo padba. Kali ka sur ka jo padba ka bangi ki kwa ban bu ya ka Kyrtong. Ka ban ya lamlen ti ni ba ka ban ya lam ya ka jingot ka jing prakhat ka jing. Kapan yang pintar mau yang ki nong sandur yang ni parti, bagi nong sandur yang kita ki nongin jong parti, bagi ni dengan marun kemau yang kita sur, ni kemau yang kita kajing lima, kajing pisa, kajing salur, kajing vitamin C yang jong cakriu. Kalau sedang bang sawabha narukisnya arajar kapra terter. Kali kita kalau penongi bangin hapan shimmi kini ke senjam, bak kali kita taruh kalau penongi doktor Batskem abi lek keleng bang pinshan, baim jukam Snowdonat balik Thep buat. Ia kata awak daw dong bagi kita kiseng san putri. Ibang yang di julik Thep buat kelangan company mo. Iong ngam ju kamle. Kabumut idang lagi. Tangba ju kam Snowdonat balik Thep buat. Ki yang yang di julik Thep buat mereka tahu lek kerobot. Nimana ni ban kerok ko kipat babi. Nimana ni ban batai ban pensiun tu ikipat ba. Haga jiri jo kipat ba baga sunshar ba. Bak dulu begini Kynthoh tu ega jiri ke jogi pai ba baga sinshar ka kada i ko ban chui kai ban Kynthoh tu ban ya lammi ke jimot ke jibkhat haga begini ki wi ki seng seng perfect ko abu pa ba onno uba shy was Kynthoh tu leni uba non enlightened politically enlightened kaba ki pai ba Kynthoh tu ya kada ka jing kidani ke jing shampang ke jing Kynthoh ka ba shy hai mani baga sinshar ka kim ko ya kada na karau ki persang ban ya lamba kana daga ba on tau candidate jong ka Voice of the People Party uba tang le thebot yang dia umlai Hynrei penban uwan mentaban krobo kanon kota ka jingpren ju Dr. Batskem kamdan jing baklawat tang khiaru nama ngaru ngasmu tu kota ki brio ki badan ye ka jing kitri ki brio ki basmu tu ye ka sinshar ka kara ki brio ki basmu tu ye ka kamram jong ki shakri patba ki brio ki basmu tu ya ka ta ka bor jong sinshar ka kara bat ki yo ipa ye ka jing shikol jong kita ki shakri patba na ka bor shaka bor Kim jukam sotna balik Thep buat. Nomor kisno bagata ka baka bor jong kata ka buat ko jiki takala leno eno haba kine ka Thep buat rem pension nongin. Lagi bersulek dan pendek hukum tumba don ki ong kine wakar kim ko balik Thep buat. Ngamai berita Dr. Batskem. Ngadi wei berpekat kunta dan sebun pak diberi ki bang jitu. Kim man sisa balik Thep buat. Kim ko asyuk sisa balik Thep buat. Bat mereka ki ong isulek basaya yo sakit yak ki beri. Nomor kisno pada balik Thep buat. Mo la banyap sisa la ni sak ya ndai haki brio ki baspa ki shampang ki pension molen isno to yim yak hiru la dang ni tapo but bon ba mentang yo sno don ki bon la da Voice of the People Party comes in Shah do apra ngin taro ek epic kata kami na jing so to ya ka dor juga vote ba ya bor juga vote pa ha bang yima ba thau pe kam man jing pe ni tapo pa pa tarno ba kan de jing so to ko ba